Kublai ya phi baro ngadai ike speaker haganika channel phila ban like subscribe bat comment harum mentangin ya page shaphang kaching pendankam ya ki mas banyada coronavirus balapen mi thamai daga WHO kini kide ki guidelines ki bathamai baning kong hai ki jaga babun ki nongpang coronavirus ka World Health Organization ka batha babaro ki brio ki de bandeng ya ki mas hai ki jaga tre hospital tang ki tu ki brio ba pet ya ki nongpang coronavirus baar hai ki jaga ki badan ya ka community transmission lane ki babun ki nongpang coronavirus ka WHO ka batha ba ki brio ki ba andre phosnam shaneng lane ki brio ki badan ya ka jingpang lupa hamet kom kashini BP lane ha ki klong snam bat khlai kini ki brio ki de bandeng ya ki mas ha ki jaga patba ha ka ba kimla banbut ya ka social distancing balai ka WHO ka labo da ki kendon thamai bandeng mas ha ki jaga ki babon ki nongpang ka WHO ka labatha ya ki sarkar ha baro kiri bai ki de ban batha ya ki patba bandeng ya ki mas ha ki jaga babon ki nongpang coronavirus bat ha ki jaga ki bomla banbut ya ka social distancing Kublai shibun ya phi baro